Katanat pulit ke jela kala rakhe kan mau burom ya ki khot jong katanan kibala IT ala ka jing em ha ka singi kerpang jong ki pulit ha ka jing alang kabala long ha ka arpho tarik mentau benai ha West Khasi Hills ya kan ka program kan mau burom ne Police Commemoration Day lakhot pelong rengkat lang da ka office jong Superintendent of Police West Khasi Hills District Nongstoin bat ka office u Komandan BNMLP West Khasi Hills District Sopian ha ka jing dan rengkat lang u Bikram di Marak MPS haringkar ka jing senran lang u Isaac S Marak bat u SI Samuel di Sangma in charge Atiabari OP shibenta ban kan mau bat lek burom ye kito ki ruslur ki badai na kathan West Khasi Hills kata ka bakentub ya ulit nam seng ar marak ubala syak peniap hakalai potrik risau ar hajar khatway hadobu East Khasi Hills bat ulit Rahul marak ubala syak peniap hate bongre West Garo Hills kat baki dang don hapdeng kakam hakene ka sngila pelong ru ka jing ibu sintio haki jing tep jongki hapo ara donga bat salpara ki bahap hapo Atiabari OP kum shibenta ban kan mau burom ya ki shispa ar punyongut ki bor pulit ke jela ki bala IT no ela ka jong ka jing em khnang bakalama kari kan kawe shaprang da ka burom na kaliang kinong ajing hikai bat kinong sha hikai na ka 8 batch basic training ha ka APTC Armed Police Training Center jong ka Fort BNMLP Sopian ki lawa bujli ha ka jaka jong ka lama kari ka balai mitar into ar mitar bat ka baka jinjrong ka bashipho mitar ya ka bala penher shipor ha ka baningkong ha ubnai nailar arja arhulai shibenta jong ka har tiranga campaign ha unar ubanyai ne uba ha ka jingjrong ka basau phopot ubakit ya kalama thamai ka ba ka jinghe ka ba ar puai phot la khat sau phot ha ka jing penher ya ka ne kalama kari da Superintendent of Police Bikram di Marak MPS layadan rengkat lang ki he puliat bat ki staff jong ka Fort BNMLP headquarter na lor usordar jong ka snong bat ki nong yalam snong jong ka snong ya ka program ka bapura jong ka ne ka jing rakhe la pelong hapo ka office jong Superintendent of Police West Khasi Hills District Nongstoin ha ka ne ka program lawan ya shimbentaru da Deputy Commissioner uba Garret LSN Dykes IAS ki bahayi ngasem jong ki ne ki pulit ki bala khlatno ki khana school ka KJP sep ngi Higher Secondary School Longstoin but Reverend JJM Nichols Roy Memorial Secondary School na lor ki bor pulit ki bala kan mau burom na ka benta ki ne ki pulit ki bala IT ala ka jing em hapdeng ka kam bala penshet haki ha ka snem ar hajar ar pu ar apply kenang banwan ra ka jinya jan hapdeng ki bor pulit bat ki pai ba la pelong ru ya ka jing le burom hapo ka jaka sa kan mau ya ki ne ki riuslur hapo ka headquarter jong ka Fort BNMLP Sopian ha ka jinga don lang usordar ki dikhot ka dorbat snong ki dikhot seng kenthe na ka snong Sopian ki dikhot seng samla Sopian na lor ki riu pai ba na ka ne ka snong bat ki snong ba marjan ki bala yo ru bansaki ya ka jinga paret shibenta jong ka ne ka jing le burom na kaliang ki khana school jong ki teki school ki bala yo lat ru balai jengo ya ka police station Hanongstoin ha ka bala penslur ru ya ki bandon ya ka mensim ijri kumbala ai mensim bat penslur da ki ne ki khot ki bala IT no ela ka jing em